Trubor nakaslem jong udongsan Hima. Ki pulit na thanat sadar hakajing don lang ki sakhi kilalap ya kamet jong uwe ubreu na po ka kamra jong ka hotel assembly kabadan hakandailan haba ay yakani ka jingtip mentakasngi USP ka eska sehels uritu raj ravi ulong bakinong tre jong katega yeng basa kila pentip syaki pulit hadin ba uwe ubreu ubala letsa hakatega yeng basa uklemmi na po kamra la palat chisngi nakaliang ki pulit ka thanat sadar hakajing don ki sakhi kila pli ka kamra basa da uta ubreu bat kilalap ba ula Khlad ya kamet jong uni ubreu lalap na ka Jingthiah hadin ka jingpet benya ki pulit kila pentip ba uti ubala Khlad udei ubala tip kerteng kom usijo Joseph sau pau hanyos nam karta ubana beltora road kabadan Guwahati USP ule thu bana ka jingpet benya la suba ba ka jing Khlad jong uti ubreu kadai namar ba ula di bon palat ki Dawai balatip kum ki sedatives but antidepressants ula ongru ba omdan satya ki dak kishin hakamet ba ula shale snew haki weipat yakamet jong utei ubala Khlad la rano banle ka postmortem bala ajing tepru shaki bahyi hasem jong u halor ke e ka bala ja USP ula ongru ba ki pulit kilas dang ban penong da ka jing tokkit halor ka te ka jing Khlad no jong usijo Joseph